mentai ke sengi rai ke Iran ban pasino yagi laingut ki bru ke syak kena ba ki dei ki nong sentiat jong keri Israel ki khubor ki ba khambre ki long ba ha ke ki khat arsngi ki bala yat ke thma jong keri Israel bat keri Iran kari Iran kala kemno yaki news pa ngut ki bru ki bala syak kena ba ki dei ki ta ki nong sentiat bat ki ba don ru ye ke jia dei ke ba jan ha bat keri Israel ha ga ba kini ki artili ki ri menta kidang dan hapdeng jong ka jingekran ban sange yaset no sisundon kani ke jingkam juga sipa juga Iran ye ke news pak ngut ki bru ki bersak kena ba ki dei kita kinong ai kita ki jingtip ki beri jong ke Iran sha ke Israel ha ki ki sngi ki beladap bad ba kila kena ru ba kini ki bru ki dei ru ki bela yo ye ke jingsu napo jong ke Israel bad mentai ke sngi balang na ke liang juga jing bisar jong ke Iran kala ai ye ke hukum ban pasino ya kini ke laingut ki bru ki bela don kti ba ki dei ki nok sentiat jong ke Israel bad kini ki laingut ki bru ki bela sakrai phasi ki gentup yo Idris Ali ku Azad Shojai bat u Razol Amit Razol bat kini gele syak kena ru ba ki dei kita ki bru ba khai terset naga bantaban penyap ye kinu ki bru hapo jong ko Iran haga ba ki don ye ke jingtmu ban penyap ye ki kumta hadin je ke jingsyak rai penramno je ke laingut la shim ye rai ban phasino yaki mentak step jong gesngi balang bar layu iba gini ki laingut ki bru kila phong ru daki uniform daki jan phong rong blue ban lek sapo jong ka urmia kabadon seki benta sepngi joka khaput jong kari Turki kari Iran kal kena bat ong baka jingkam no yek laingut kadai halor juga jingpun sisa de katanat wat benya bat katanat sentiat jong kari Iran bat ban penting kena rubah kini ki laingut ki bru ki dei kita ki nong sentiat ke ba pendon kam da kari Israel kena ban yo ban penjot ya ki jakasna nuklear jong kari Iran kadai ke jing yo kam no joko Iran ya ki ki bru kadai nadu ka sngi ublai ber ka sngi ningkong ha ga ba kala kena rubah kini ki bru ki dei kita ki khot jong ka Mossad kabade ka tanat sentiat jong kari Israel bat kala kena ru ban ong ba kini ki bru ki dei ki bla ai jing tip ya ka jing hertma joko Israel persya ye kari Iran kat hadu ba ki nuclear plant ki scientist ki layap ki shipai ki layap bat ki ru pat ba ru ki layap bat halor jong ka ka je kan at jogi ki artillery kumta ka Iran ka layaban set hadu kumba san potuli e ki ballistic missile bat palat 1000 tali e ki drone sapo jong ka Israel bat penyap ya ki po prangut kinong Israel bat ki hajar hut ki wei pat ka mensau harengkat ka jingjulor jogi hospital ki yeng ki school ba hapo jong ka Israel bat kum juru ye ki kitam sipai jong ka Amerika kibadan hapo jong ka Qatar kumta kare ke jekran sang esiat no jong kri artili ki ri ki blekan at ha kri sngi ki bedap kala penlong yi ki babun ki paiba jong kri Iran banra ya lagi jong ki lama ki jong ki ha ki surak naga bentaban dawa yi kri artili ki ri bakin sang esiat no namar kan sa wanra bun ki jeng hapo jong ki artili ki ri kublish bun tat hadu behindu ha go wipat ke video